Kesenang pun lagi kang ni lah. Dia betul. Tinggal dia menung soba. Kibe kami tek na kinas kasi pi yo shithi la shitrik la kuitrik kata government order shitrik la termination letter bumno. Itu kita sasi ni tim nama orang. Tengingin kham tala no official pim kasi. Dalawan tingin chat story keren gin sih apde. Ma Dia keren yang kolom tanya mati. ma ba shube kumno khlamda ya so tho ya pan tip ka. Lemai por lemai Kaseng New Trap Youth Council hadin bakalios ngawi kijing sya aweng kam klam daw ki khatlai ngot kinas ANM na ki khatwei teli ki Primary Health Center jong sarkar jela. Ha kalai trek wiayong arhajar arpulai kani kaseng kelalit ban khang talano ek office jongka Karuna Trust kabadan hajili shop rong thamai. Haba patai helor kijing shimeng ning senjam u General Secretary ki HYC sengkeme uba roy kupar senram. Uli itu bagi jingweng kami kini kinas ANM klaim kadau lania kam da ai por shwai ki kelebu jing ya kini kinas kam tam gitu belat trai palat ya kash posne. Yang kantor kawan sumsum ni. Lawan berani. Ma. Office trikam dong ka Karuna Trust. Kumangitip ka Karuna Trust kadi gawe ni ki trust ki baka Sarkar Meghalaya ka IT ban penyat ki PHC ki badan ni apo Meghalaya. Kumangitip apo rilung khasi ba jantia ki don khatwei tlik PHC ki baka Karuna Trust ka penyat. Haka baka thungi ki doktor ka thungi ki nurse ki NM ki GNM bat kiwe ki nong tray. Lengba kata kajing yate agreement baka Sarkar ka pelut ka ai ka Karuna Trust ka kam jo Karuna Trust kalong ban penyat kumno ban ai kajing syakri ki pa ba nong nong jong gitu ki snong ki bahap apo jong kini ki khatwei tlik PHC. Lengba susi kalong bang yo jing tip hakini ki sngi ba kidon kumba khatlaingut ki brio ki jongi kidon ki bala arang ba kidon bedang samla kidon ki bala atre kum ki NM arsnam hadu khat sausnam nio jing tip bagansan gani Karuna Trust ka pha ki termination letter ki banong banadu ka shitrik upnai April jong news nam arja arpulai phimla shu bantre hapo kini ki PHC ki ba fair ki ba kini ki brio ki jongi ki tre onang ilawat jing tip nio jing tip ba kani ka jing weng ye kini ki brio ki jongi kala sedang shwa jong mantau benai Dai namar ba kaladon kajing pan ki kuat ka boong ba kaladon em kajing petha na Sarkar ban weng ya kini kinong tray ki badai na kadok ka snam ka jongi bat ki badai na kiwe gi jai benreu ko mangitip ngi kidon hadu ar punyungut ki basa weng na kita ki ar punyungut khalaingut ki na ka jai benreu nyok tray ka jongi dangi wat jing tip ki ong ba umdan kata ka kuat na Sarkar ri kendit kensan kalami kata ka sithi ka bawan na Sarkar ka lai puai trek jong mantau benai ka boong ki ban shim kinu action ngim tip dangi ngi so thu kat kum kini ki termination letter ki bala mi pat ki bala ai kini ki bri ki jongi kalong ba kin tha ya kini ki NM ba ki dei ban sange no na ka jing wan tre ngi ki PSC kada ko ba ki ai kalong ba kini ki NM ki bala tre menta shipho hadu khat sausnam ki don ki batre arsnam ba kim shimlala ban wanra ek ta ka registration certificate ba ki affiliate Shaki Nursing Council ngi so thu ba ki don kami ki certificate lani kata recognition na ki Nursing Council la kalong na ka Meghalaya Nursing Council lani na kanunu Nursing Council ka bakini ki bri ki jongi ki la de ban puli ndrei ha kum ka jing sngo namar kat kum ka jing tip ka jongi ba hapor ba ka Karuna ka khot ya kini ki bri ban rung kum kita ki nurse lani ki NM ha kita ki PSC ki ba fair ha kapor ba ki let ban interview kim shimla pani kita ki kita ki registration lani kita ki affiliate ki certificate ban affiliate Shaki Nursing Council kendit kensan menta hakani kapor habaki la trei la katasnem ko mangawi pi ban shu shabe na kam kalong ke ek ke bangim la ban pediang akajing sha ki la de ban aipor kapor ke babiang ndei tang shi banai lani ar banai ban affiliate nga so thu ka don kam de ki le se de ki shisnam hadu arsnam
banyo ya ka registration ni sngo ba karuna ka dai ban ai kenya por ka babyang re kandet kansan ban shueng kam kalakta kan kata ikilong yeng long sam ki jongki ka kamai ka baki kamai man lo banai de ki post na man ta ki la tre kin le wat kam shu shei kin yo ani kin nom yo shu ka kam ka snam ki ban perkhat karta ka jongki kin nang yo kam ne am ki PHC ki ba per la ne kinung nik banta ti ka jingwan ka jongi man ta ka singi ha jing sang imot banwan ye kendu ya kinong penya jika karuna trust kidon kat kini khatwei teli ki PHC yang nei po Meghalaya ka sosi ka long batang wei ubriu la ne in charge ubadai ban syong hang ni Shillong ban station na Shillong umdon kat kum ga jingtip ga jongi kini ki bapenya je karena trust ki bu tangin da kinong tray hang ni hapo kanik office ndai ki beri ki bala ban shim ka decision hajing sha bangin la ban yekren ban penbet je kani kam kim shim ladon ha kani ka jaka ki don shabar rebon ki penya je kam ga jongki na go hati la ni ki penya dempo Bangalore te ngi wan man ta si ban ye kendu te abang ngi mi kendu ngi lap badon tang we u kena u batray kani office tingla syong ubun mi ngin thang tala ya kani office mentang singi tat adu bekinong peniat jong kani karena trust kinwan ban ya kendu ban penbet ya kani kam bangin taw ya kalat kalenti kena bakan nomlong ka jingkta ya kini ki kalaingot ki beri ki jong ibet ki we ru ki badan arpenyogot ki basya ai kini termination letter te kata kani ki jingwan ga jongi mentang singi kani ga